Mizoram, Nagaland ki badon ka artikel lai spa nya kui ka State Legislative Assembly ka di ship mencikli ban bahaya ki lada ka don ka jing thut ka Christian community ha ka shongban ai lat ke ki ban suggest syaki sya ka sarkar kumru ban bahaya ki Hari pin ong bet ngim nom snap shuk in wara bet da ka uniform civil code ka ban pencak ya barok ki riti dustur ki yakiniam ki rukom hakini ki family lo ha jing i jonga kalong hajaka bakan wan rakyat ta ka jing ya teli jong kari kan pen pat pen prasendan ya kari India ki barok kui nomor kum bakalong ta ki South Indian state ki persya ki bobon hi ki North East state ru ngi persya ki bobon hi wat ka law commission mo kalap ya kata ka jing isya ko bang kampat long ready ti ke ke penlong ya ka BJP ban rush lu kan ni ya kan ni ka daw le se kila ban bun rei ka badon kam yang ngi de masuk thu kolong ba ka UCC ka mut ka substitution ya ki tradition ya ki custom ka jongi ka di jing penduk bor ka sing schedule ka di jing keta ya ka federal structure jong ka state government but ka di kamram ka jongi kum ka jela ki badang ik ya ka ti dustur ka ba adang ik ya ka thamei ka identity lo jong bangin persyak ya kan ni but hajing persyak ya kan ni ka wing di bersung thu kolong ba ka Mizoram ka pas ya ka resolution na ka house assembly ka kata direct ka artikel lai spa nya phuai hangi pat ka kata direct ya ka sing schedule la dengi keren na ka liam jong ka ai ti hakajiu i ke jonga kalong ba ki diskonsil la po me khlia barok lai teli ki di ban pas ya ka resolution jong ki ban oppose ya ka UCC no blei la da ki oppose ka bor ki mas teng la ja ti hadin ba ki diskonsil ke la pas ya ke resolution jong ki ban oppose kadi sa kamram jong kastit ban back up i dari resolution ba pas ki diskonsil hot ngimla ban len ka don ga jing kata ya ka concurrent list power jong ka state ka don ga jing hapok me khlia ka ban kata ni kong du ka di ya tu ka inheritance property of ka tu ka inheritance act of sale acquired property ka tu kan ja sendon ti kan don ga jing kata ya ka bo dong ka sarkar selaro ti lada ki diskonsil ki la pas resolution ka state government ru nang bakal me khlia legislative assembly ki di ban back up i ta resolution la ni ki di ban pas sa ka resolution but ngaso ong lada ngile unta kan pen perkhat bun sin ya ka parlimen banwan ra ya ka UCC hari lada ngi skap melen ngi shu ai tang ikut kubor bangi persya mo ngi ai kuble yu konrat sama ul ai ikut kubor persya hari u konrat sama dei tu u pajba pajkar ku mengi bangi shu voice ya ka concern ka jongi tang lembaga media u dei u chief minister te u baklot u badan ya ka bor jong u kum ka legislative assembly ki MLA kim dei ti ki pajba ki ba mala ban sanaan ki dei ki bala te ban sanaan ki MDC kim dei ti ki ru pajba ki ba ong ba ka bor jong ki ka kut tang ba ai ka bor ka don ka house ka bala itu da ka parliament hi ka ba itu da ka constitution hi ban pas ya ka resolution but om dei tang ta ngi ngobol pen seluruh kum ba ong ba menu bolong terakhir ti dustur dei dor par terakhir hi jong tinggal sobat ong ba kum ki dor par terakhir ru ki don haba ki don ya ka dor bar kila ban pas ya ki resolution na ki dor bar hima jong ki ban pen pau ba ong ba ka dor bar hima haram ka dor bar melim ka dor bar khairim bar kum ta ter ngim persya ngi persya ya ki UCC no beli ka kata ya arti ki dustur ke badon ka hima ti ki lada ka don kum kata ka jet movement ka barok kum ki important stakeholder di penun kami ki bor lajong ban ya mi sakmat ban ya persya kamkut tang ta kum baong ka kata ya ki balang ro ti lada ki balang ki silent ti is amount to consent is high time ya ki balang ki jongiru let's say lang pa sinod ki assembly ka PCI mo ka PCI la ni lang ba ki cathedral ki diocese bat ki ban risk ya ta ka consent how individually kum ki pastor ki padar ki la ban risk collectively ru mo kum hapo North East mentangi don ke NEICC mo te as a group kila ban raise ya ni ka issue lani ka pastrian ta ka don sedang ka PCI ka bapet ya barok wirin dia as a PCI kila ban adopt resolution ban tho ka government of India ban ong ba hak ban perkhat bahaya ka ni sisin ti lada ngi le tang so ban ong ba kan don ka jing yarap ka bakrau ke pen artatin ya ka sarkar India ban perkhat asin noble ni kan mau ya ka CAB ka jingmi sakmat jong sipun teli ki state legislature ban pass resolution again ya ka CAB
penlong ya ke sekarang dia ban exam ya ke CAB haki sik schedule area ban ke ILP state ti kan long kumju la da barok mentaki ya mi khmat ban opinion ya kani ban penpau ya kani ti ngaraikan pen artatin ya ke sekarang dia ban ya khmat ya UCC to sebut nama ada jam bagan ka sokar NDE ka pas ba ini ka bill UCC bill kisti kila ban reject na hanu kimla no beli kan don kata ka supremacy of legislation mo no beli habakut hi ka parliament ka an ka pas da ka parliament ka kham khrau ban ya kitu ki an ne ki resolution ka pas da ki legislative assembly lani da ki council kadon kata ka supremacy of legislation kham tam ka family law kadi ka concurrent list ya ka ba ka state assembly ru kala bersnaan ka parliament ru kala bersnaan ti ngilei menta kalong ka concurrent list ya ka ba ka council ru kala bersnaan ti rei lada ka council menta ka snaan halor ka ngan ai nuk sai halor ka inheritance ka parliament ka wanra da UCC kan trikam ka UCC kan nong trikam so jo ka council obli ka dan kata supremacy of legislation ka kamhe ka parliament lada ka state kumbolong menta mo ka mekhlia ka don ya ka tu ka inheritance of sale akawai property akadon ka mekhlia tenri la ka one UCC ka yap no kanya tu kadon kata ka supremacy of legislation no beli kumboong ka di ka concurrent list ladai lada ka debit purely ka state list di kamla dan parliament batsnaan tenri namar ba ka di ka concurrent list ya ka ba parliament ru kala batsnaan ka state ru kala batsnaan ngile ka council ru kala batsnaan halor ka di kan yap ka paratul EE kala kansan baka kalau dah ketengku ka anyong ka discouncil baka state ka dia ka state dia by principle of supremacy of legislation lada ya tengku ka anyong ka state baka anyong ka parliament ka yang ka badon ka menta kalong ban hak yele be ban sangi ba kinom sna ya kan ka UCC kam di ban ba lada ka parliament kan sna ngin sna lada challenge apo ka High Court dan Supreme Court di kayap kan ka anyo state. Kemudian kebetulan kamu tak apa kamu tak mau ke lain ka parlimen nanti ka central ban exam kemba examnya ka CAB. Kadi ka personal law, pin exam kum no ya personal law. Sebut ngan ai nuk sama ta mo kum ka inheritance ka jingyar pateng ya khendo ka siap. Lada pi ong bato en exam ya ka mekhlia. Ti sebut kasim ta udon cakah hapo kol kata. Te kemud dadi hakol kata kan terikam dah wi geriti kat baham mekhlia kam la long exam no beli kadi ka personal law ka batung khu bat ka bat ngi ki breu shimet lada ngi don ha mekhlia le ngi don ha sam ne ngi don ha dali khasi te sa khasi ya geriti te kadi geju kam ong ba u khasi dal alit no ha sam uni ajek pa no lani kata geriti dustur jongi kan kelakat kum ka jaka ka bangi kelak kam la long kata ukasi menta ula bersadali next day ula bangun pilot ti namar pa kani ka personal law ya ka ba pin exam kum no namar uju ubriu de udan hang no honor usa ukrstan lada udi ubasa am khliane usa samne usa dali ukrstan tu udan tangawe ga ju jong ka Christian maris am lada piong bo pastor lada udan am khlia udan maris license lada ulet cha dali udan chu tika kamya kamlong ni ta te kumnu persterian ha mekhlia un penetho pastor ka ba persterian ada li un penetho magistrat ka malong am kata te kani ka personal law kadi ka customary law ka ba don hangi ubriu te kamdei kum ki territorial law kum ka CAB kalong territorial law ya ka ba phila ban exam han te kalong possible ti henry ya ka personal law pin exam kum no ukstan tu hakalang parthai usa ukstan khasi te hakalang ka rindia usa khasi hi compare shong hano ro ti lada dai ki territorial law ki bala ban pentrikam thik hai ka to an state ngila ban exam rekani ka personal law ka ba kat cabang hilit ka bot ti ngam i bakan dot scope bakan dot kanu kuno ke exemption na beli ka ki customary law ti terikam ta itu maka jika ni kalong bahi nak jelahi berkoi mo kalong ka state net social lagi kuno bawat ke bostong gede banyak tre laman persyai kan ka kumbang ong na beli ka kani kan kata bed nadu na ying nasem na beli ki family law ka inheritance law mo ke kumnu pan ya ai bha ya ki khun ki kti umju ya karanta ne sosil ka chong kimi ki pa ti lada ki kimi ki pa pat ki bot ya kai
kibut ya reti dustur tila da kata ka reti dustur ka syak penduk no kawan no da ka UCC sebut ka kemi mta ka kwa ban ay kun kado ka UCC ka ong de bun yo kun no ko la da kemi pat ka ay yo ye kun kado la da tu kun no ko musngap jata ka biet sebut sngap ule cakut uyo tu kun ko pi ka kalom ta sebut ka kemi ka dan tang ka ke property kong bai custom de ban yo ko kun kado kum kanong pek kanong sumar yo tu kun kong pat u bisni ya ta ule sakut u pedan kam na UCC u yo no tu ti na ta kadau namar kan tengku na do na ying nasem kan pen pat pen praya ki ying nasem au play kin don ba ge jing kini sebut menta mo ka kan thei kong bai custom ni de ban ajak kemi bai UCC de ban ajak pa ti sing sistem la ya pa ya prat silok lu ukunyi menta un seneng ya kai un pensam ya kai ya kan do siap menta haka guardianship la ne ka adoption la da ka ying kasem kasi jongi menta kam don kon kan thengi ni sim no da ka kon me he mi deng me rit tu ni penlong kum ka ying hadu a ying asem kamo kata ka riti dustu jongi ka don tinrei la da ka wan ka UCC ki ong ban adopt ya no phide ban tho application cha kan no authority phimla hiru ban jit ya no ban adopt ti la da mengakum sebut tangis parang mo ngamla ban adop yo ya ka khun na ne khun jong an men para jong an ngahap an yang lain na kata ka authority ban adop yo no ti kom dan jumut so pin ta adoption hang iro kata ka ban ya rap lang ya ki bahi ngasem kan kata kan ti na ta dau kan ni kan tungku be hadu aying kan tungku hadu asenong kum ngan ai nuk sa phi mata mo kum ki kendokur ki kendokur ti lada ki pensam la negara ki kam pensam si kan thei lada kawan kan ni ki inheritance lo ka bong pa hable dak moi ti kelak keluma no beli ka jingma pelomba di bendon tang ka wika ka di bendon tang ka wika an habaro ti ka riti jong no kin sim ka ba ma yo ki sim na ka riti jong hindu ka ba ukarma udi ukli jong kini ki ibaro utu ukun kong senrang mo utu undi uhet jong kene ukarta amde karma ukarta tiyo kiwan ra da kata sistem habaro keberlong uniform habaro tikading kelong ka ke ba ngidi besung thu kolong ba kan tengku ka administration dia ka kando ka siap kan tengku ka administration dia ka succession kumbalong menta lada kumbalong menta lada ukpau khlak kadon ke jingye kini ya ka pisa pilanya po office mo ka bakham lada pilih haying dis council de ka khamyo akon kado kan ti lada kawan no da UCC ti kan kumboong kata custom la nullify da ti dala nullify custom ting haban bud be ya tu haja ka bun yo kun ka kun kan te kado ti habyo no kun senrang kom ro ti ya ka ying kasem kan kata kasi bi lada damon kasnong bomsha kharang la kan ni kau tengku be haying te kadi ke personal law kadi family law te ti ni menta ku mu kunyi mo ya kun bersalah da syong sang syukur dangla te bong mapet kamlong tian ri la da kawan ke UCC pat kam khang ya kata jing ya syong kha syukur la da ukhang kunyi kin le syukur te lakut no ukunyi ro nom don borso ka family ro nom borso te chubu kumbalong mata te la da ka persya ka ying kasem ki balang ban pen tho te ka am chubu ki song kha syukur ka balang te kan ong bet ni tingin nom pen tho ri menta pat ule chama street la song kha kumbalong mata ngi ke divorce ngi ong ka divorce mjula ra ban ya le divorce klam da pen bet arkur da kawan ni sisi tim ya bet kurso ni ya le bet direct ying saya ying ka sari ti habakut ka bor jong kunyi ru kan le ka bor jong ka snong ru ba snong ru kan le ka bor jong ki dor ba trairi ru kan huri hura no le kam su hau shu kan sim na ngan ai nuk sam ta kum ka social custom kalan e jong ngi sim na kami ka bomut ba hadin kunyi ban long sim la ne ban long menteri la ne yu 1% tila da ajak kepada tila wan chau kun tila kur kan peniat kum no ya kata kan jit da ba ajak kepada da ba ajak kemi ne hakata ka matrilineal system ka balet cheki da ba trai di ke jongi ti kan ni ke ban shit
ia ka foundation jong ka family sendon nomble ki di family lo kan shek ia ka tradition ke jong iha ka imlang ka salang kan penkhi ia ka riti ke dustur ia ka niam kor kom ke jong ia ka ba hadu mentangi dang shim ba kilong ki ba don kam hadu kata-kata ti ladang yim ya persyak ti hot kan don ke je beru khasi ngapong bakan jano all of sudden tang ba kata ka jinglong kerpang na jong i ku ba je beru kam dan syu kamdan syuk kita ka jinglong kerpang ka jongi kata ka diskonsil ku mangi ong bang ya jit ya KMDC ban ya daya arti dustur KMDC la da kele election MDC ju kandiat lo tigi ba ong bangin wan ra khare ka pa yong jit yang ni bangin ya daya arti dustur ya ketin ka telik ya ka jinglong kerpang ka jongi tenri la da kumbok ong pi ka 3A ka 3I ka 3J bat ka para fo jong ka schedule kan sya keni no kan syak kan wano dari UCC tiki marsiten yang ngobor ka diskonsil kala aja tiki habakut ka diskonsil ti kan don bor stang ha trading license haki kampen roy penman melumala ti suki ka relevancy juga diskonsil ru kan disappear kan sadam kapor ka bang ba mentoy syu da don diskonsil no beli kam don syu ya kata ka itiar ya ta kabor kumbang idan menta ti lada ki dorbar traidi ki ba hadu menta ki ne na ka tin don na ka siksidul ki sim hakalen yung kari India ki lejak hangni ki ne na mabli ka don ka sik chidul ti lada kimia persya aku mata ka porting I ha jing start ko jongki ka kumba ong phi ki balang protestan mata ya ka ba la nyo post nem tam mata ki wan sim license ben adus konsil ka ya pet ka ya ranti ka tu jing ya tho song kurim kumni mta ngim don company register sa DC office la pedep ha yung mani la yo certificate kala biang kala scam ti lada kisngo bangba ngin sulong no tang kum kinong tang kum kinong penlong jingeseng hari ka tu ko certificate pat ba aida ka balang kam don bor so kam don chu kata kia ting I ha jing start ko joki ki ngili tang kisang balang ngim de kinong penya tho ngim de kinong sa ngim de kinong pet ye gerti dustur kinong pet ye gerti dustur de kinong patrairi ya gerti dustur ka pek kador parkur ya gerti dustur hima ki pek kador par hima ya gerti dustur senong ki pek kador par senong tilada pempek pemiami sakmat ban keren teka I kata ka syong api ki MDC ki ong bang iwan hang ni ban ada gerti dustur siteng jong bor ka sik cedul kan jak tilada ki popus te ngi habakut ka jak nru kan pancing hen lagi lada ki balang ki bopero ki bayo mtaya ki bor ke ikhtiar kumu mari register ki menut ban ya fight nam ta kata te lada ka du bor ka jing ken hab ai mki te nat kadau ha ka jing I jong nga kentu da ka jing sorit ya ki dor batrairi ya ki diskonsil baro lai teli ha po jala ya ka state legislative assembly ku bang ong ka kata ya ka concurrent power ka jongki ka kata ya ka federalism but ye ki kan hun balang kan hun niam ko per kumbang ong wat ya ka sangkasi ko ba shim ya ka ji clear ban panek pan sa ya ka ti dustur tela da kini mata ki sa kani no ki ska no ka parliament halor jongi ye kini kam don chu kata ka jing panek per padang u khasi garo u bengali u bihari u asmis ti ngila long kumju ha ka longing long sem lane ha kata ka riti ki dustur ko jongi ha kini ki family lo lane ha ki customary lo ko jongi ti kata ka purpose ba ong bania daya ka riti dustur kam don chu ti na ta ka dei yang ni bania mi lang sakamat bania ki ngim dei bandu men sim ban ong ba dei tang mangi ba persya ki we ki jalale la ong snam ro te nam ta ni kalau yami dia gajing ya ban gajing ya peniap briu nam takane kisau India state le la sarkhai dia gajing ki halor kane ka Mizoram ka declare ban ong bala da phiwan ra ya kan don gajing pat jing prajang kari India it will disintegrate India yo da ka assembly jong ka Mizoram ngimdei ban ong batang mangi khasi ba persya ngimdei ban sngo bo otang mangi ba persya barot ki persya ya kane like no tang katu kat ne ki nong alam juga BJP RSS ki ba kersan kane ki muslim baro ki persya ya kane ki bobun ki ba persya ya kane ban ya ka si bidang bun ki ba persya ya ka UCC khamtam ban om dei tang ki bergo persya kane what ka National Law Commission House arajar khatra kam recommend ya kane hot ka Supreme Court ngimla ban len ki don katu kat ne ki case ki ba ka Supreme Court ka ban ilenti ba imat la don kam ngi UCC ngimla ban len kata kam de gajing thok gajing skor ti henry ka long ba ka court pat teng
ka pensiong norim na iwi jingjia kum ka syak banau kes ka supreme court ka recommend ya ka GCC no ble ka UI ka jing syak thambor palat jongki kentei muslim ten rei haba perkhat pat ya ka selansar kamla ban sut le se ki kentei muslim ki la ba chambor ki kentei kristanan ni kentei ka siti kim syak thambor am te kumno ka supreme court ka pass judgment based on one incident thì lệ sĩ ki kentei muslim ki katung ka ni ki la ban syak thambor ban ong baro syak thambor te ka bom nalong thì na kadau ni burom ya ka jing keren jong ko ni burom ya ka jing ban sngo jong ko rei ka ko te ka pensiong norim na iwi jing jian na artli ki jing jian thì rei ka kum ka parliament na kum ki state legislative assembly ni hab perkhat ya jing balang jong baro ko ka india thì ngahi ngayeng halor ka norim ngam ong ba ki riti ki stur ki jong yi ki biang lot no sedong kadon kam ban pan pha kadon kam ban penjanai kadon kam ban codified kat kum ka jingget ka por ngam ong ba baro ki an jong ki balang ki long ki bobiang ti henry i ha kita ki beriu ban pan bahaya ka kan ailat ya ka ki HDC ban bahaya riti stur kasi ailat ha gorohil atau moses konsil ban pan bahaya ban penjanai ya ka riti stur goro bali ha ban snaan nak parlimen ya kata ailat ya ki nongelam Kristen bakin suggest kan kumlo pun bahaya Kristian Marisa umdai man penduk no ya kan kata di Kristen cuma kata di ka jing sngo ka ba nganga yeng halor kanorim ya ka ke ba National Law Commission ka recommend ha jakat pra ba ya ki jing duna jong ki customary law ya ki jing duna jong ki religious law in ailat ha kita hi bakin suggest bakin pen bah umdai ba ong tang nomor baduna penduk no kata kadika ha kata ka jing sngo jonga bat ngasngo ban ong ba hajaka bangi ong baginuan ra ya UCC jin na ka sarkar India ka kedo ba pej pen bahang ta p ka KHDC pen bahang ta ka jin la ba hajaka ban ong ba pendu no ya arti dustur ha ka shongkha shongman kanwan kan sinaan no sarkar India bali phim kedo ya ta jing duna jong ka shongkha shongman ka singit pen bahang ta kedau yang nasa lada kadai ka badai tingin le sebut lada kata ka jing kedau ka jong pi kambiang tikan no nakisan spa tam ki MP ki badon ha parlimen nganut ban keli kan ngut ki batip ya karti dustur khasi wat akatha ngatrai kan jenjar tela de pyong Vincent Pala u MP Lok Sabha bat u Dr Khaluki ula kitip pang jong ye hari ba ong ka kata kan tip bahas pangarti dustur khasi pena jong tiga ya lani ba phin ong Vincent Pala tip bahaya arti dustur jong garur ka ya tikat no tam kini ki MP ke badina sabar le bakin tip bahas pang jong na ki bonwot ki MP ke badina kan niam Hindu lani niam Muslim kan ngot ki tip bahas pangka niam korkom jong Kristen ngathare di ki Kristen ki batip ba di beli phim ailat ki bakin suggest bakin pen bahaya ta let the expert ki badil directly ha ta kin suggest ke kumnu pen bahan ritang nama ba PUI ba ka deko hang yang tai pi kre sa ka ban pendu no te kata te kami hapin